khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Dorbar Shnong Lapangap ka la rai ban leit tur paidbah sha Secretariat ha ka 6 tarik Jymmang halor ka jingeh jong ki nongrep ka shnong ha kaba ïadei bad ka kam rep kam riang. Ïa kane ka rai la shim ha ka jingïalang dorbar kaba la long ha ka step 1 tarik Jymmang. U Symbud Waheh Shnong Samkhih Situng haba kren hadien ka dorbar u la ong, mynta ka sngi ngi la lum ïa ka dorbar ban pyrkhat halor ki jingeh ba ki nongshong shnong ki mad, khamtam ha ka kam rep kam riang, bad da kawei ka sur ka la rai ban tur paidbah sha Secretariat ha ka 6 tarik Jymmang. U la pyntip ba ki mat jingdawa jong ka Dorbar Shnong Lapangap na ka sorkar Meghalaya ki long ban ïoh rep suk rep saiñ katkum ka hok kynti jong ki nongshong shnong. Ban weng mardor ïa ki pulit ka Assam kiba shna ktem be-aiñ ha u lum pynthor ba dang hap hapoh u pud u sam jong ka Dorbar Shnong Lapangap, namar ka jingdon jong ki ha utei u lum ki long u mawjynthut ïa ki nongrep ka shnong Lapangap. Ban pyndam ïa u GPS line ba paw ha ka Google Map ba la pruid da ka sorkar Assam, katba ym pat dep ïa ka jingpynbeit ïa u pud u sam hapdeng ka sorkar Meghalaya. La dawa ruh ban siew bai lut ksan sha baroh ki nongrep ka shnong Lapangap kiba shah ktah ha u snem 2025, namar ka jingbym ïoh lad jong ki ban ot ïa u kba ha ka por kaba biang. Ka hynne ka sngi ka 1 tarik yong u bnai 5 snem 2026, na ka liang yong i kam ka dorbar shnong yong ka shnong Lapangap, da ïoh i pynman ïa kane ka dorbar step ka yong i, ha jingïatoh u ïa pyrkhat wa ki jingeh kiwa mad ka shnong yong i, khamtam ka kam rep kam riang kawa ktah ïa u paidbah yong ka shnong yong i. Te ha kane ka dorbar da rai leh kam ka dorbar shnong waroh kawi, wa ha ka 6 tarik yong u bnai 5, i kam ka dorbar da rai wa u lai pyrshah ïa ka jingïohthiah ka sorkar shaduh Secretariat. Te ki mat kiwa dawa na ka sorkar man ki kamni. Kawa nyngkong, kawa buh ka jingdawa ha khmat yong ka government yong ka Meghalaya, kawa nyngkong toh wa u ïoh i u rep suk rep saiñ katkam ka hok ka yong ka nongkynti ka yong i kam ki nongshong shnong. Bad kawa ar, kawa ïoh i na ka por sha ka por, wa na ka liang yong ki police Assam kiwa em hato i lum pynthor, wa dang hap leh hapoh u pud u sam wa tikna yong ka shnong Lapangap. Wa ka jingskhet ka jingem yong ki hitai, wa toh u ïada ki ïa ki paidbah kiwa ki nong Karbi ki wan pynwit pynthut ïa ki nongrep ki yong i hitai pynthor. Hynrei da ka jingem ka yong ki hitai wa ïoh i ki paralok Karbi chim ka ïa kine kabu ko wan pynthut ïa ki nongrep, wat khamtam ïa ki nongshong shnong yong i kiwa lai rep sha katai ka pynthor. Kamte i dawa i da ka sorkar wa kam ka shnong wa kan ym pu dep pynbeit ïa u pud u sam, wa em kam u weng noh ïa kitai ka Assam Police camp wa man kam ka temporary kawa em hitai ha lum pynthor, ko hap hapoh u pud u sam yong ka shnong ka yong i. Bad kawa lei ka jingdawa ka yong i na ka sorkar, wa ïoh i wa katkam wa man katni, wa une u GPS line wa paw ha Google Map, na ka por sha ka por pynman ko i kawa sah dum sah lyngngoh. Te kyrpad ïa ka government wa kan ym pu dep u leh ïa ka demarcation hapyrdi ki ar state, wa weng ki ïa une u GPS line wa paw ha ka Google Map. Bad kawa saw ka jingdawa ka yong i kam ka dorbar shnong sha ka sorkar, wa ïoh ïa u snem 2025, na ka liang yong i kam ki nongïalam shnong, la da pyrshang ïa u lai lymih shaduh DC, BDO bad khamtam shaduh Chief Minister, ha jingïatoh wa ka jingshah ktah yong ki nongrep yong i ha u snem 2025, wa ïoh i man ka jingduhnong ïa ki nongrep da ka jingïoh ki, da ka jingbym ïoh ki yong ki, wa u ah ïa u kba ha i por wa biang. Te dawa i na ka government wa u chim khia ko lane wa bah khlieh ko, u ai ïa compensation ha jingïatoh wa ki nongrep ki yong i kiwa shah ktah yong u snem 2025. Bad kamjooh leh buh i ka jingdawa wa la jia ki nongrep yong i ki wym ïoh ki u rep ha kitai ki thaw ki yong ki, wa dawa i da sorkar wa ka sorkar hap ko chim ka jingbah khlieh, hap ko ai ka jingïarap ïa ki nongshong shnong yong i kiwa shah ktah ha jingïatoh wa ka kam rep kam riang. Te kane donhi man ka jingdawa ïa i na ka sorkar, wa ka sorkar em kam man ko u bah khlieh lada jia i wan i wan ïa ki nongrep ki yong ka shnong Lapangap waroh kawi. Khublei shibun.